Alleluia, Jesu Christu lamipat, ula job ya kajing ya ukun lang rod Paskha, Kristan ya ro ai ngo jingknya, u Kristu kun lang rod lui. Cái Jingpule ngi kam jing apostol kala nong ka banyo ka khot san phuai hadu kala nong bapra ka khot ka baning kong Stefano la ong ki pai ba Jymmang ki san bat ki start an phi ki bril ki ba mutolom ki bom shem la ot share ka do not bat ki score phi ale persha barabor yo men sim ba khoj kumba ki la le ki apartment jong phi ru phi le kumju yo no na ki dong i thu lo pa ubaki apartment jo phi kem shem le ben le kho bat kila panyap ikitu ki bapen banal pai ke jingwan jong tau ba hong ya ba ma phi menja phi la shet kala bat phi la panyap ma phi kita ki bayo pediang e ka an kumbala IT de ki angel henry phim shem ko ngo ya ka haba kilo sngo ki ne ki kila slatik bat kila kriat bniat ya u ma upat baudap do men sim ba khoj ula khmiet shabaneng bat loi I ya kaburam ublei bat yau jisu bau yang hakamon jong ublei bat ula ong hapet ngayo I ya ki beneng balapli bat yau khon ubriu bayang hakamon jong ublei henry kilaya partada ka sur ka bajam bat kilaset ya la kishkor nang ta baro lang kilaya tur shu te kilapat tom ya u shabar kanong ba bat kilalen thamau ya u bat kita kisaki kilaya bu yala ki jan haki kijat jong wei samlau ba kerteng usaulus bat kat ba kidang yalen thamau ya u Stefan ula duai ko tra jisu to pediang I komen sim jonga nang tau la dem kho siu bat ula perta da ka sur bajam ko trai wat nyeu ya kani ka pop persha eki bat endau la ong ya kani ula yap artan usaulus pat ulap menjur ya kani ka jing peniap ya u kaktian jong utrai kasam ka balai phuai haki kti jong me ko trai nga IT yala ka men sim tolong umau siang jakari yanga ka kot baskem makrau ban pen im yanga naba melong umau siang jonga ka kot baskem jonga to yalam yanga to pten yanga na ka banca ka kerteng jong me haki kti jong me ko trai nga IT yala ka men sim haki kti jong me nga IT yala ka men sim men sasus pa e nga ko try ko blay babat jutang nga ti nga shania how try ayen kemen bat ngan shat kemen ha ka jing isen a jong me ha ki ti jong me ko try nga IT yala ka men sim to ka khamat jong me kan ten sha nyau shakri jong me to pen em nga ha ka jing e ba isen a jong me penri yaki ha ka jakari Bamedon rengkat kabalai naga jingis la ki briu haki kti jong me ko try nga IT yala ka men sim ka Jingpule na gospel bakot kat kum Yohanes kalenong ba Henry ka khot live ho hadu balai husan ki pai ba kila ong how jisu te kadak ayu men le bangin dub yo I padum ngai hami ka ei ka kam ba men le ikpatamen jungi kila bam yo mana harikenja kumbala tho ula ai hakiyo kupuna beneng bakin bam ujisula jubab eki shisha nga ong happy dei moses ubala ai happy yo kupuna beneng dei kupal junga uba ai happy yo kupu ba shisha na beneng nabau kupu jong ublay uday utaw bawan hiar na beneng bat u ai jing im haga perthai je kila ong ha u ko try to ai hangi barabor yaw uniu kupu ujisu ula ong haki nga long u kupu jong ka jing im uta bawan shanga unam thangan bat uta ubangej hanga unam sliang lano ru ka gospel jong utrai